Shubor nakashlem jong unongsan hima. Ka Hanyotrap Youth Council kala pensyai baka don yu ka hok bakan kran ni kimat ki bakta ya ka nihu namar bakam day tang ka statutory body ka ban pet ya ka bha kamyat ka nihu hendai baro ki bedon mentalang namar babun tadi ki college ki bapenya so bat ka nihu kumta ada bakla ka rukom penyat kam hapo nihu ka nong ka jingkulmar ya baro ki jaka puli ya kani ala pensyai do president ka seng uba Roy Kupal Sindram halor ka jingkran u professor Lakhon Kama president ka nihuta halor ka jinglawa ka seng habede ka jingthong VC hapo ka tei ka skul ba habede ka jingkran u professor Lakhon Kama ba ka HYC ka le politik halor kani bat ka jingong jung u ba ka HYC ka klem wan ban skulam hakapor ba pendong jingsha thangan ki samla pule ka nihu uba Roy ulaong ba ki rekhot ka seng hakatokopor ki dalet ban ai museum ban yodar ringkat bat ki ulaong bakam dadan kam e ban pen bana ne pen pau perthei ba ke HYC ka let hakatokopor ban let ban ai museum yaki hendai ula pen shai ba ki rekhot ka seng ki don lang hakatokopor ulaong ban ka liang ke HYC na du menshwa hadu menta kadang don hasenda ki samla pule banya trei lang hakanugun kopor shu hakabede ke jingong u professor Lakhon Kama bala thong ye u professor Barik kum UVC na du ka arpo atrik naitung bar ka jingthong ye u ka de ka jingthong thamai kamdei ba shu IT na UVC ba shong that uba Roy Kupar ulaong ba ka appointment bala pha do under secretary jong ka sarkar India sha u registrar ka nihu ka ong ba ka visitor ka nihu kala minjor ka jingterwa na ka bentaban ITVC bat ka klem ong ba kan thong thamai ye UVC habede ke jing ong ba u professor khongsidir shimna tre ban penyat ya kanihu hakapor badan ke jing kulmar wat haba kiradap khot ya u laisien uba Roy Kupar ulaong ba omdan ki ba ong ya u professor khongsidir ban shimti ya kam acting VC hadien ba u professor Shukla ula shong that shu ulaong ba hakatokapor ba ki ong ya u ban shimti ban pet ya kanihu kampat kut ka samoy trikam jong u professor Shukla kumta ula bu jingkli bakumno unshim ya kanika kam haba ka tanat puli puthi kam shim la ai hu ya ka bor ban shimti ya kanika shuki ka jingkhot ka jongi nakaliam jongi kum ka seng ya phigi porlok nong lum kubor kolong ban pensyai nakaliam ka jongi be ka mat ka bakum ka seng nila mi shakmat kaniki sngi gi beladam ban penpau ba ka jingthung yo in charge VC haput nihu kam shimlong kat kum ki kendon lani ki an ki balabu la kalong ya kanihu act 1973 lani ka statutes yo kanihu oi na kaliang jo seng ngila tho ngila let pani kendu ya u chief rector jong ka university bolong ru governor ujongi ka ban kentu ban kerpa u bo dei ban shimkhyai ni kam ka ban tho shaka ministry of education ban pan jingshai ba hakanu ka rukom ban kumnu lapan Kenya kendon jokan Nehru statutes bantung yo tau second senior most professor ban shimti ya kam in charge VC apo Nehru hadin balakut kanika samoy trikam jong Shukla ubde VC kat kum ka jing sotho ka jongi kat kum ka jing puli ka jongi ya ki statutes jong Nehru ya ka act jong Nehru ka krensha ba habakut jong ka samoy trikam jong nunu VC lanila da VC umla ban trikam ya ka utau VC laneka ban shimti kum in charge VC hakum kata kapor de ban ya chau senior most professor ngilawat jingtip badon senior most professor u banang tre hapo ni hu nreya utau senior most professor shimla ai lanek shimla IT ban bat yang ni kam in charge VC nrela ai bat chau utau professor SK Barik nakaliam jong seng ngilami syakmat ban tho ya utau jing tho hapo u chief rector jong university bolong ru governor jong state ba kaju kapor ngila tho ru daka city personal show professor SK Barik akaba ngila dawa bat ngila ong u ba namar ba kajing thung yo u hak ban pensyong ngani shuki kumu tau u in charge VC kalong persya ya ka statute jong kanihu de halor kata kanong rem ni lakerpat ya u professor SK Barik bu de ban resign on moral ground kajing ong kajong ni kalong bu de ban resign on moral ground namar ba kajing thung hi u kalong in violation ya ka statute jong kanihu te hadin balami ketu khubor kila mi ka jinglet ka jongi hang te hapo nihu ban ya kendu yo professor SK Barik ban IT ni city de Shimladon hapo office nilai i ya kijing pensyai ki balami na kalyang jong kita ki stakeholders ki ba
ba ki bodon nihu ta ka nihu ta ba kum ju ru na kaliang jong ka nihu su abai dei ba ki jing pensyai na kaliang ka jong ki ba ki jing kan tho kam tam e na kan nihu ta na u president jong nihu ta ngi mun si ban wan khma jong pi nang ba kani ka kam kanum sa dum kinom kin lesi ki bon ki ban kren ban ki ban kan tho yang i kum ka seng ban ong ba ngi dei ban le wat bandawa jing tip la ne bandaya kenjok ktin ya kita ki stakeholders ki bodon nihu shwa ben bangin shwa bangin shim ya kanu kam habai dei bakanihu ni shukwa ban keren na kabasha bakanihu kam dei tang jong kita ki statutory bodies ki bodon hapo campus nihu ngim ne ban klet bakanihu ka kan thup ru ya ki phau hajar ngut ki khna puli ki populi hakeleng ki colleges ki bodon hapo Meghalaya ka kan thup ya ki keme ki pa ya ki no hikai ki ba hikai hai ki colleges ki ba fair ki ba affiliate yele di bat kanihu ka habaja ko nihu ka ta alang ru ya baro ndei tangi ki tu ki ba tre hapo campus la ne ki ba don benta ki ba puli tang hapo nihu campus te ban ong bangi ngimla ban simkam la dang yo I ba ka don ka jing bakla hakor kompania ya kanihu kalong ke ka bangimla ban priang kata kari ko penengkong ngidi mensutu bamangiru ngide ki stakeholders namala daja ka jing kulmar po nihu ka kulmar lut ya baro ki khamta me ki khna puli ki populi ki colleges ki ba fair ki badon hang po Meghalaya nama kumakalong mentahi majority la kalalong lajan baro hi ki colleges ki badon po Meghalaya ki ba puli ki 4000 lut ki khna puli ki affiliate yele di hanihu balada kulmar ka kompanya nihu ka kulmar lang ya baro te kum kawe ni kiseng malang ka batre nam ta ka bhag miat kham tam be jong ki khun samla jong ka rilum khasi ba jantia ngi sngo beginan hak ban keren habadon ke ke bangiyo I bakadon ka jing bakla hakar kompanya ya kanihu kabaar ka jing kenno bangile politics ya kanina kam da ka jing don kum president jong kanihu tau boong bangi ja se hakapor bakanihu ka don hapadeng ka kenrum kenram hakapor baki yakhi ki khna puli hapo nihu la katu pusngi gishong yakhi ni ko aban ong ya u professor kama ba ka HYC ka don ki khot hakeleng ki colleges ka don ki khot wat hapo university ru ban hakajing yakhi jong ki samla puli hapo university ki khot jong seng ki lalet ban aimen sim ban ya don ringkat bat ki kam da don kam bangin dawan ban let aimen sim ya kanu jing yakhi bangin napan banal ngin napan pau perthei ba ka HYC ka don hang tu ban let ban sanran la ni ban aimen sim yaki de ki khot jong seng ki don hang tu na keleng ki jaka ki jaka puli ki badan ki colleges ki ba fair khap bat kumju ru napo ni hui te ban ong bangim don la ni khlam le ngi ja kalong ke ka ba bakla do kata-kata ya ka ba ngi kwa ya uni president jo kan ni huta bun so thu ya kata ba ke HYC nadu kitu ki por ki menswa hadu mentah ngidang don senda jong kena puli ngidang don banya tre kanu no kapor bawat kinong tre po nihu gidon kam ga jing yarap ka jong iru na kapor sa kapor ngi julai po nihu ban aimen si meki banya tre lang ban kershan yaki kata kri ga bangi kwa ban penpa bat ka ba lai ka don do ka jing keno yangi ba ngile politics ya kani kam pikum ka seng ngimya don benta ba kanu seng sign perthei ka bangi kren do ka basha kinu ki isu ki bangi ngishim namar mengiyo I bakadon ka jing bakla habang iyo I bakadon ka jing bakla ban thung yo ni second senior most professor kumtau VC in charge VC hanihu ngishim bakadon ka jing pan Kenya ki kandon jong kaan ka bakai nihu hi klasna te ban res ya kata ka isu ba pinong ngi bangile politics kalong ke ka bangi mlawan priang bale asi ki ba kitip ha manu balik politics manu balik politician langi day mangi ke HYC ne gide kita gibri bakano yangi ngimda don kam ban pensyai kata but kawi gajing pensyai ka bangi yo ya ka ba president jong kan ni hutau keren uong ba ya professor SK Barik lathum na du ka arko atrik Julai but uong ru bakani gajing thum yo professor SK Barik kumu in charge VC gade gajing thum thmai kamdei ba hand over charge na OVC bu syong tan kata ka de ka jing ong ka jong u ban ong kum ta na su kalong ka ek ka ba kala ka baning kong la da fi puli ya ka appointment ka bala pha do undersket 3 jong ka government of India show registrar jong ka ni hu ki ong ba ka visitor jong ka ni hu
ka approve ya ka proposal na ka banta ban hand overcharge of VC kram ong bantung thamai VC la de pi ong batung yo SK bare kum uta VC u bathamai ka jingkali ka long ba la da ka long kum ta la don se kata search and selection committee nama la de fi puli ya ka act jong kanihu ka ong ba ka visitor kan thung ya OVC jong kanihu kat kum ka statute la de fi puli ya ka statute ko ong ban yo OVC u batmai ka de bandon ka search committee ka de bandon ka search committee ka ba kata ka search committee kan pha ya lightly ki kerteng siapa visitor but ka visitor kan sajit na kita ki laingot ki kerteng ban thung kum OVC kata ka baka statute ka keren ka jingkali ka long la pi ong bala je dia uswa bon song tha usukla na du ar ko artering te kala adon se kata ka panel of names yang ki laingut kita ki bri ki bala bit man shim ya ka ni ka post VC bala lada ka long kum ta ka umut ba balay dang ban ka man ta ban khore pat ban jit la ne ban ong ba ka visitor kan thung yo VC bolong permanent kadang logic ayu ban ong ba thung yo VC tak hadu ban yo permanent VC kata kadika kay ka u president jong ni utaw ong to kasi kaba ka jing ong jong golong bala thung na do artery jong July nila da pipe ya ka appointment ong kum no ka ong ba uniu activist uniu in charge VC un shimti ya ka kam hadin balakut ka samoy trikam jong usukla kaumut ba ka samoy trikam jong shukla ka kut arpun reuterik uniu in charge VC un shimti ka arpun yotrik kile khnang manthung na do arpo artrik kat kum go jing suthu ko jong ni golong ba khnang ba ha ka arpun yotrik omdei bandon ka situation la ne ka circumstances upon niu ban ong ba umdan ukli Jaga University. Di haluan kata kanong bagi thung ki penmi ya ka order arpo artrik khnang ba ha ka arpun yotrik la de bandon pa ubriu uban syong ka suki ban penyat ya ka University. Kata kari bangi kwa un pensai lor ka jingkren ka jung uban ong bala de thung lupa nama ka de ka new appointment te kamdon hana ba kamdon kanu ka jing penkhen ya ka statute jo kanihu sakawi ka bangi kwa un pensai lor ka jingkren kat kum ka jing ong ka jong ki ka long ba professor art kongsdir shim la tre ban shimti ya ka kam ban penya ya kanihu hakipor ba kulmar kila de ban khot laisin te mentaru shim la tre ban shimti ya kani kam de namar kata bal IT no how second senior most professor jaka university ikwa ban shu penpau ya baro katung ka jingtip ka jongi kani ka news report ka bami akalai kotrek jung Julai lada fipet kani ka report ka bau professor arkong sdia ukren uang ba it is a fact that as per the statutory provisions of the university the ministry should have first offered the position to me as the senior most professor kani ka jing thok ka jing kren ka jong i ha ka kot kubor akalai kotrek ka penpau shai ba mair iong ikubur ya kata ba kaya ka Ministry of Education kala pen Kenya ka statute but klamdon hiru balik ong i bin shimti ya kakam acting VC lan in charge VC hadin ba kasamoy trikam ka jong shukla ka kut akalai hak arpun ritrik te kumnufin ong ba u professor arkong stel tre ban shimti ya kakam but sa kawi pikran siya pang ka baladam hakapor ba kulmar kanihu ba u professor consider tre ban shimti ban lit panya da kanihu ubri ubabiang ka jemut jemperkat ubadan ka dignity kumno un shimti ya kakam ya ka shuki ban syong kumu VC habau tau shukla haktu ka por udang ne ta kumu VC umpat resign na ka post VC unle syong kumno kata ka shuki ban penya ya kanihu apa ka Ministry of Education kam shimla ITU ta ka bor ban syong kata ka shuki hila da fi ngap ya ka jingkren ga jong ki kren ki ong hadin bo professor arkong sdir tre ban syong ban let ban syong ka shuki VC namar bo shukla umdan hapo ka university ki ong ilik khot yo professor SK bare professor SK bare utre ban syong tang sisngi hadin sisngi ka Ministry of Education ka ong yu me yo bor na ban syong hatu shuki pro VC uklam resign ushukla udang de VC te mano ba ai bor ni ban syong ka shuki kum VC kat kum ka jingtep ka jongi tang sisngi yo ban syong tu hadin sisngi ulah banyang no nang tu shiki yo hiru ban syong kum tau in charge VC la udei tok second senior most te kani ngapen ibo professor arkong sdia hakipor ki ba la lekhat yo nga so tho e ga jing smo jong ni rong ba jong ni no hikai jong te school ba unle syong kum no ka shuki la da kata ka ministry kam IT ka bore bon syong ten re hakum kani ka por pa ka ba ka tenure jong shukla ka kut ka arkun reuterik kilatep bakal akut ka arkun rutri kajing kili kalong pilali ong yu professor arkong sdia
bon shimti mau ya ka post in charge vc hante kat kum ka jing tip ko jong i shimladon namar kani ka jing kren jong professor arkons dia ka balami ka lai potrik jong bulan julai ka kren shai ba shimladon ba approach i na ka bantawan shimti in charge vc ka ministry of education ka lapan kenya ka statute tingi isu yang tanga kata baka don ka jing pen ken ya ka statute jong kanihu hakabala IT ya ka post in charge VC siya second senior most professor watla udon senior most professor uba dang dong long active hangte ya po nihu tega jingkeli ka long manu ba pen ken ya ka statute manu ba recommend ya ka kerteng jong SK barik ban simti kumuta in charge VC but manu balapen smautu ya ka ministry of education ba senior most professor tre ban simti ya kani kam de lor kani kanong rem hidai ban ai ya second senior most VC kita kali jengkeli ke bangi ngikwa bentuk ban keli de lor kani kanong rem ru ya ka ba menta kesni na kalian jong seng ya la de ban tho sha secretary jong ka department of higher education ministry of education jong ka sarkar India banwa jingtip na ka ministry ka baningkong balai baka ministry kalapan Kenya ka statute jong kanihu kabaar balai baka ministry la ka ministry kala wat jingtip kala wat tuat jingmut ni no senior most professor bu shimti yang neng kam la dalong bu kentat halor kanong rem bu kentat kabalai kabangilawat jingtip no ministry kalong ba kumnu la thung yo second senior most professor bu shimti kumu in charge VC haba senior most professor dang don bat kiwi ki jingwat jingtip ya kabangila pha lembaga mail syaka ministry of education ngikwa ban keren da kabasai ngi yeng ban mi yang neng kam ka de namar mangil ngilong concern ya ka nihu la datang ka jingthung yo khli uban penya ya ka university kala bakla lapa kala violate lupa ya ki kendon ki bakanihu ka yeng la kalong na kanihu act la kalong ya kanihu statutes hukum ta ter ngi khmi lenti kumnu baki kam kin ya bet nang ni sakmat ngiru ngilong concern lada kadon kajing bakla kajing kulmara po nihu ngiru ngilong concern mah lada kulmara nihu kam kata tengi nihu kam ang fi ki kata lut ya ki colleges ki ba fair ya ki kena school ya ki kena college ki ba fair ki ba kuliah ki colleges ki ba fair hapo jong kajala ki ba affiliate ya ladi bat kan nihu tekum ka kenuhun kaba pet ya kaba kamiat jong ikon samlang ngimla bancu sengap habang yoi bakadon kajing bakla hakaru kompenya hakaru kom thung kam tambe yo clear jong ka university uban penya yang kam ngimla banlen bakani ke proses banwat yo VC ubalong yo VC permanent kan simpor lese kan simpor riu benai kan simpor pra benai ngimtip ya kata takum kani kapor kaba ka university kan mangya lenti kibon ki exam jo ki kena bakum ta ter ngikwa ba haba pibu yo briu uban penya ya university bu kat kum ki kendon ki badai ban bu naman ngim kwa ba menta yo ubriu la dap thung pa da kalenti ka bakan riang ka bomde ka kum kalenti ngin khmi lenti banang ni sakmat yo kalong kumnu kata kar kompani kam hapu nihu ti habadi kini ki ngikwa ban pensai ki jing pensai ki jongi ki long basai ngi stick ya ka statute jong kanihu ya ka act jong kanihu ya kar kompani ka badi ban penya namang ngi so thu ba udon utau senior most professor ka kam in charge VC kade bandlet siya senior most professor but how by day but kini ginoilam jong kini ki boong iladi ki kita important stakeholders support nihu la kalong ya kanihu ta la kalong ya kanihu su la daki kwa ban ye keren ya kani kam ikwa ban ye pen i ya kania ka jong ngi long bakloi ban ye pen i ngin ya tai kani kam la da fi ong ban penbet kumnu ngi kloi ban penbet den nakal yang ka jong ngi kwa ban bangi tingin stick ya ka kabadon haka statute jong kani hu namar ngimklet ya ki por ki ba fi mi sakmat ban ye khun ya kani kam bonsi na ba fi mi sakmat ban ye khun kini ki ar balai tli gisnam persya ya shukla ngim ya sya shukla nadu ko por bu wan rak jung kulmar ka seng ka laju keren ka por sa ka por nilai keren ya ki beri ki bedai ban ye keren habai de kajing pun kulmar jong shukla ndai kani ka kam de shukla ka de ka kam ya ka ba menta ka de sipang kajing pun ken ya ka statute ka bala thung ya second sinimus but ni kan mal to ka por ka high moral ground ka ba fi ship ko ang ba don kajing pun ken ya ka statute don kajing pun ken ya ka act jong kani hu kajing kali ka long menta bat don di boong ngi beli ngimi hadu ka arp khandai tering hadu ka lai pu tering habaka ministry of education kala penmi ya ka order nadu ka arpa ar tering
kajing sisa ngiling nikmi lenti bom mapi ki baya keren sepang statute pi ya keren sepang ki act sepang ki ordinance mentala arsna malaisna mi kajing pen kenya ka nihu act ya kajing pen kenya statute nikmi lenti bom mapi fin mi sakmat ban pen I ya kani ka violation ya ka statute de namar ma phim sim la mi mapi ka pelong ngi bangin mi sakmat ban keli ban wat jingtip lembaga office jong u lembaga office jong governor ban bu ka jeng dawa khmat jong SK Barik on moral grounds uday ban resign kata ka di jeng kwa jong i tiba fin keli yang i baleng i mi ngiwan pen kulmar ngi kwa ban pen kulmar ni ka jingwan ka jong i kolong ba lada don ka statute don ka act di ban yat kat kum kita kendon re namar ba ka serve ka interest jong nu fin suhun fin su pediang bet ka bomla ban lo himdai man klat bagi dang don segiwi ki kenuhon ki bapet perman ya kai ka baca hapuk ni hu telah tang namar ba pi ong ba pilabiang pinchu stretch ya ka pinchu interpret ya ka statute kat kum ka interest ka jong pi ta kata ta ka bomla kan man pe ya ka bangim la hiru ban pediang dalele tingi kwa ban ong ya kini ki stakeholders ya kita important stakeholders ki badan hapuk ni hu ka nongrim ka bakaseng ka yeng kalong ba udon usinimus professor balai la pendu ya u bu unlong in charge VC hukum kani kapor kabaar balai la penkhen ya ki kendon jong ka statute jong kani hu bantung ya new in charge VC namar kat kum ki kendon kat kum ka statute kani ka jing tung kum ba kalong mentah kalong persya ya kini ki an ya ki baka ni hu kabut mentah ki po snam nadu balaseng ya ka bat kini ki beri ki bayaki ki balai mi ahmad bros kata kita stakeholders ki buju ong bat ni persya ajing penkai statute ni persya ajing penkai mentang ajing keli kolong pilet cai pat habau tau senior professor Arkong Stil usah penduk ya kai ibu udai ban yo bantung pun tahu in charge VC